ko himmen ko para payit hautrai Jesus Christ. Hakini gisngi ngidang yusngo bon gi jingjia shapang ke jingsha lebain ki kristan om tang hakari jongi henry hakari habar yusngo shapang ki kristan ki basha lebain ha Nigeria ha Madagascar but kive ki jaka Habardon bon kristan but bon gi kristan ha ka jilla jongi ha ga re jongi ngidon hapadenge jingsha lebe ni yusno shapang ki kubor jonga jimpenjot ya ka yimane ni yo ihi halake jongi kama but bon gi jaka kilap kibriu kiba persha ya ki kristan kiba persha ya ujisu ki penjot ya ki dur uble but lese ya ki statue balabu hakimane but ki penjot na dong shadong but yusnoru shapang ke jimpenia ya ki kristan namar ki pla ya ke jinge hawu kris haga jimpule naka shiti jongo Paulus bakoi she Corinth yusno u Paulus bakoi ki ubatai hangi shapanga jingsha lebain kabaule yakendo haga jingim shime jom ula stang banong ulong ubang eight hawu kris ulong uba eid yawu kris banadu ka por ula eid yawu kris shimla kenran ding wat hakama babon jai ki jinge kabaule yakendo kumbasan sin kiju kila simbat iyawu kumba laipo kindais sin 3 bad uladon bon ki jinge kadba ulabatai hangne but don ro laisin latungon iyawu daudi don giva kawan mau iyawu bad uleyakanduru haga jingle yalap ikateno trai bon ki jinge haga duriyaw ba nak brio ki ba isi awu nak ti jongi jendil bad shimla do jinkarme hakamat ka jingsha lebain u Paulus bakoi u yang pernai ban hikai yangi ladauji su udon haga jingim jongi ha ladauji uble udon haga liang jongi nginom don kam ban ting nginom don kam ban do jinkarme nama ka jingsha lebain kamde ka jingkut jong ka jingim kristan jongi ka jingsha lebain kalom ka jingai lad ban penjara ya ka jingai jongi but ni tipru ya ka jinglong jongi kristan hagis pas nem bening gomba ban ai kumno ya ka jingai kristan ka jingai du krist kala roy hagi jingim jongi brio what ya ki apostol kila penia kila yap martyred nagabenda ukris henry ka jinge how kris kam shimla kut kibriya ke baparshang ban pindu ya ka jingi jongi how kris kim shimla la ban satya ban pindu penban ya ki to ki ba ki tinongsha lebain ya ki kristan ki kalalong kaddu ya ki kristan penban kila kalalong ginompot ladang ni pule ya ka history jonga jengim kristan ngilaban yo i hakano ka jaka baladon ka jingsha lebain handa ka jinge kristan kala roy shimnuksa ha orisa ladang ni pe ya ka census jonga regioni ka jaka kaba ki jinge kristan ke roy ta minda kade ha orisa namar kisnam jongi matter kala penroy penban ya ka jinge hando but haba bon ki ba isi ya ki kristan ki ba isi ya ukris ki perka lada kilaban penjot but penia ya ki kristan ka jinge kristan kandu kandam ha ka perthai henry
omde kumba perkat maki kalong mar kompong lada uno ubrio kano kabrio kakta keti halor ki kristan namar ki nged hawu kris namar ki id yawu kris kata kalong ka jing stang jong ka jing roy kristan haka pertai kade hakap hade lada omdon kano ke jingsha leben ke jinge kam roy henry lada don ke jimplace nam but ke jimme jimpenia ki kristan ngiyo i kanyam kristan ke jinge kristan ka roy stet hagita ki jaka lese yakabang idang yusno na kerlang haga rijongi kalabalong ke dakashin baka jingstang jong ke jingroy kristan hagari nama don bon giba isi ya ki kristan but katkom ka history ni oi kiba isi ya ki kristan ki kalalong kinongbo du kris kiba isherhem ya ki kristan shimnuksa o paulus bakoi ulalong ba isi ya ki kristan ulalong ba isi ya bu kris ulalong ba leben ya ki kristan henry maushimet ukalalong unambud jongu kris ba lemba jongu ya ka jinge kalaroy kane kalong ka nuksa kabangilaban yo i naka bible kabangilaban yo i saudom jongi ka jingsha lebein kamde ka por bangi do jingermen habangi yusno ya ka kubor jonga jingsha lebein ngideban long kam shirhem ha ka jingen ngideban kam duwai shirhem nagabenda ha ka jingen ngideban duwai kershan ya ke badan ha padenge jingsha lebein knamba kindu long ki basaki ya ukris lemba ke jingsaki ki briu ki bamdon jingi du kris kin kalalong ki ba i jongu kris ya ke nongshun kin kalalong ba i jongu kris kane kalonga history jonga jingsha lebein ya ki kristan lada uno unod ban ta ya ki kristan uha ben siu daka dor ka barem namar uha ben ino ya ka jimbishni jimbeta bat ka jingisi ka ba udon hau kris pinban ukalalong unong bur jongu kris kane kalonga bor trekam jongu kris namar ya ke leben ya ki kristan kim leben ya ki kristan penban ki leben ya ukris lada ki leben ya ukris ka jinget kan roy ngitip ki ju haba ki leben ya ujisu daka ba perkat lada ki laban peniap ya ukris ka jinget kan kut ba ka jing nongbud kin sange ban budu kris penban ya ka jingiap jong ukris ka kelalong ka dakashin pat ka jingstam jong ka jingbete jinget ha ka parte barokawe ya ka jingiap jong Jesus Christ kalong ka jingay lad pat ka jimpli lad ya ka parte barokawe ban kelalong kinombur jong kum shimnuksa ya ka ri rom ya ka hima rom kalalong ka hima kabalale ben palat yaki nombur jongu kris henry menda kahima rom kalalong kari kabayata tinge yaki kristan satala ka perte kalalong ka talong kapaprendu jongge jinge nagabenda jongi kane kalong ka jing shisha ko himen ko para lada minda niyo ma dia ka jing shaleben hakari india na keleng lese ha manipur kane kalong ka jing stang jongga jing roy jinge lese ha ka manipur ya ke leben ya ke kristan minda kin kelalong kin ino yaki white lamp kin ino yaki suloy kin ino yaki ding bagi pendon gamban tangon yaki kristan bagi stang bando yaka dembana kan sepoi kapor kin stang bando yaka dembana kino ke jaka kibriyo kila rasuloy namar ki isi yaki kristan minda kira dembana penban kane kalongka kane kalongka jingmaya jongga jinge ha kristan kak jingsha leben kalongka lad ban roy bat pen roy ya ka jinge namar ujisu ulakwa ban kata ya ka donur kemensiam jonggi baman
da kaba krinya ki shakane ka jingid tongin duwai ko himmen ko para katbang yusno ya ka kubot jonga jing sha lebain baka jing shai jongu kris kan stamban teng shai haki donur jongi bas lebain ya ki kristan namar ngilong ginombo jongu kris yusno na ka gospel ya kane ngimla man shakri armut ki kenran lada ka kemajongi kam teng shine shu baro ka met ka pajongi ru kan sa ha ka jingdom henry ya ka jing shai ka stamban rung hapojongi wan hapadeng babon jai ki jinge ha ka majongi ngin kalalong ki ba teng shine ki kristan ki de balong ki ba parnai ni ki kristan ni de ban ra shushu ya ka jing shai ha ka porte ha ki jakka badon ga jingdom lemba ka jingdowai ninam pen parnai shushu ya ka donur ya ka mensiam jongi brio da ka jingdowai to lomba koloi bandem ha ka matutrai kadbangis yusno ya ki kubor jonga jing shale ben tongil lomba koloi bandem ha ka matutrai ban yesai na ravinda jongi ni yusno ha ki kam jongi apostol habaki brio ya ki bangisi ya ki apostol ki set patoke ki kamdam ya wo Petrus ba ki baid ringe ki dam duwai shirhem nagavenda jongo Petrus ba ka jing duwai jongi kala seizo haba kala mi ya ujumai haka patok ba pelai suk ya wo Petrus da ka jing ya rap jongo angel haba katshaba gadon ka jing duwai nagavenda ki bashale ben handa ki mi ye ki jumai jongo bale but ki jumai jongo bale ka penkala ya ka jimper kha jongo brio bad ka boru trai kan pelai luit suk ya ki brio badon hapadenge jing shale ben nagavenda ka jinge tongi long ki bayo mensiam lemba ke kubor kaba wan na ka bible na ka tino try katcha badon ka jing shala leben hangda ka jinget kristan kala roy ai ka jinget kristan kanang roy shushu hapadeng jongi wat ya ka jinget try kanang rum but siap haka dono jongi brio ke ba isi ya ukris ke ba isi ya ki kristan namar nginget ha ukris ngilong nombo jongu kris ko nombo jongu kris duwai nagavenda bar ki himmen ki para jongi ki bala shale bein kirlang ka jaka ai bakane kalongka jimpende mai sashasin banlong ki kristan ki bajanai ki bakoi bad nitip hagis pas nem baning kong baar ka jinge kristan kala roy ombe na marbangi don bun ki imane henre ya ka jingatali mensiam kila yattali hakawe ka jimmot kawe ka mensiam banya duwai bad ka jinge kala roy step minda tongin duwai kabang yusno ya ka kubor jonga jimpen chot ya ki imane nimde bandu jingarmen lese utrayu jisu ukwa ban yalam yangi shakata kisnem baning kong baar ha ka ba kristan kila don kawe ka mensiam kawe ka jimmot banyat lilang lese kane kalonga jingkot banyat lilang kana maru kris ujisu in karko yang ibara unang ai boring ibara balong scam ha ka jinge jisu be karko kardo yangi penslay yangi bangilang ke bayat lilang ha kawe ka jimmot kawe ka mensiam ban penroy yang kenam ka buram jame shaki himmen ke para ki bampat pediang ye me hado minda ha ka jingim jonki enya ro ya utrai Jesus Christ